Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ka Voice of the People Party ka la byrngem ban mih ha surok ban ïakhih pyrshah ïa ka sorkar MDA lada kam thung biang ïa ki officer ba shah weng kam jong ka Lokayukta. Lada kane ka sorkar kam thung biang ïa kine ki officer ba shah weng kam, ka seng kam banse ban mih sha surok ban pynlong da ka jingkhih pyrshah ïa ki kam bamsap jong ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam ka NPP, ong President ka VPP Bah Ardent Miller Basaiawmoit ha ka kyrwoh khubor. U la ong ruh ba ka khubor ba dang shen halor ka jingweng kam ka sorkar MDA ïa ki investigating officer kiba shakri ha office ka Lokayukta ban ïada ïa ki mihkhmat riewsaiñ pyrthei ba kynnoh bamsap kiba dei jong ka NPP ba kynthup ïa u bahaïing bahaïingjan jong u Myntri Rangbah ka jylla ka long kaei kaei kaba hap ban pynrem bad pyrshah jur da baroh hapoh ka jylla. U Myntri Rangbah u dei ban sangeh ka jingtuklar haba ïadei bad ka jingtreikam jong ka office ka Lokayukta kaba ngeit ba ka long kaba laitluid bad kabym don jingtieng. Ki paidbah ka Meghalaya ki dei ban ïoh ïa ka jylla kaba lait na kaba bamsap bad ka synshar khadar kaba bha, ong u Bah Ardent. Na ka liang utei u nongïalam u la ong ruh u MLA ka seng u la bynrap ba kum ka liang pyrshah kaba don ka jingkitkhlieh kan pynthikna ba kane ka sorkar kan ym ñiewbeiñ ïa ki paidbah hynrei kan burom ïa ki. Katkum ki khubor ba la mih dang shen la ong ba lai ngut ki IO ba kynthup ïa u Director of Inquiry and Prosecution Bah J Rymbai lem bad ki Inquiry cum Investigation Officer R Pde bad Anil K Sangma ki la shah weng kam lyngba ka kyrwoh ha ka WhatsApp. Dei kitei ki lai ngut kiba la thad madan ïa ka jingkynnoh bamsap kaba la kot da ki klur tyngka ba la kynnoh don kti da uwei u MLA Sanjay A Sangma uba dei ruh u katkum jong u Myntri Rangbah ka jylla. Katei ka kam bamsap kaba la kynnoh ka dei halor ka jingshna ïa ka hostel na ka bynta ki MDC ka Garo Hills Autonomous District Council ha Tura. Kane ka projek ka shong dor palat 6 klur tyngka. Hadien ka jingtohkit ka ïing bishar jong ka Lokayukta ka la mudui pyrshah ïa khyndai ngut ki dkhot EC barim jong ka GHADC, ar ngut ki kontraktor u Sanjay Sangma bad Principal Secretary barim ka GHADC. Nalor katei ka jingtohkit la bud sa ka jingujor na u nongtrei monsngewbha u Kingstone B Sangma ïa katei ka MDC hostel la bei tyngka da ka sorkar pdeng. Kum ban shu kdew hangne, ka sorkar ka la thung ïa saw ngut ki IO ka Lokayukta ki ban bujli ïa ki lai ngut kiba shah weng kam ha u bnai ba la dep. U Chairperson ka Lokayukta Bah Bhalang Dhar halor ka jingai jingmut ka sorkar jylla u la thung ïa u Bah SLW Ingti kum u Director ka Inquiry Wing lem bad lai ngut ki dkhot Chalang G Momin, John Siltar bad Banyatrailang Dikngan.